haka pertejungi ki dan shibun ja ki marat ki ba phala bat ki ba khlan na padang kini ki marat ki dan ro ki marat ki bal atip kum ki big cats lani ki miau ha kini ki big cats ki di ki marat ki ba khlan ha ki ba dan ki kti bat ki banyan ki banap bal ki balong ki predator basta ha ki dan ka jingyo I ka ba ha ka jing mare ka bastad mat ki bot man kem ya ki bam habang ni kran chipang ki big cats bun semi berkat shpang ki marat kum bukhla using bad uji kwar zai ka perthai ka don shibun jan ki big cats ki bapla akan ni ka video ngin ped at pulish phang santli ki big cats ki ba he tam ha ka perthai pat yin tip ro shpang ka jing he ka bor bat ka jing im chungkini ki marat usnu lepat ude u big cat uba em hakilom bajrong jong asia kumha himalaya hakini hi jaka kale air khriat bha mat kadan shibun kasno kumta usnu lepot udon ka far anik snyo ka parban bat ka bajrong banyada nakaji khriat udon ro katodong ka bajrong bha ka bayarap ya uban balance haba umare ban kiu ya kimau bat kilo wala ude u predator ubakhlan hendai usnu lepot ude ru umrat ubaduna bha haka pertai bat bun kibrio bat ki organization kitrai banyada yu ulepot uli ubikat ubastad ha bat ubastad ini ki marat ki laban em habun jat ki jaka kom haki khlaw kilum bat wat haki desert ro kani kapun I ba ulepot uli umarat ubala bat em habun jat ki maryang kawa flash phang ulepot kalong ba ula manra eka bam syakadiang hadin ba ula yam yaka kani kayarap yu banyada naki waipat ki predator kum ki sing bat ki haina ulepot udir umran ubari bha bat ubajob haka jingkwai namar kajingstan bat kajingstan jugu jekawar udi ubikat ubahe tam hanot bat south america wala u khamret banya u sing bat ukhla ndai ujekwar udan ka bike force ka bak khlan bha tam hapadeng ki bikats wala ban khang bat pen para ya kashal juga Dakar lani khli si marat daki banyak jugu kani kapelong yu banlong predator bakhlan bha ujekwar em bon ha amazon rainforest kabadai kawai naki khlaw phe tam ha kaperthai ini ki marat kilong ro ki bastad hakajing mare bat haba bat haka jingjingi pat kila ban kem yakabam haka khlaw bat haka umro using ude uwe naki bikats ki bapaw nam tam haka perthai bun ki breu kitep ya o kumus im chuka khlaw kabakar pang shphang using kalong ba em haki kenhon ki balatip kum pride haka pride ising ki emlang bat ki trilang using serang udan kambian kabahe haka khle kaba pelong yu ban ikraw bat donbor haka jing kwai bunsien ising thai ki jutrei lang pan kem yakabam kum ki zebra antelope bat ki buffalo kising ki embon ha afrika ha ki jaka ki badon ki grassland bat ki savana ki khlarang ba ki la ban kya do mais ba kilogram bat ki la ban jerong palat ki la ban jerong do khandai phut shipau point 3 inch ka jan jung khla kadan ki stripe ki bayong bat saw bat kini ki stripe ki arab yu banri pha haki khlaw haba khla u ab ikabam bunsien kabam kamla ban yu I ya u namar ba u lari pha haka khlaw khla udi predator bakhlan pha ula ban kem ya ki mara ki bahe kum ki sky bat ki buffalo kaba phla shu kalong ba khla udi ru unong ji pabha bha ula majigi hakiwa bat kipong bat ula ban mare haka ban kem yakabam khla ki embon ha asia kum ha india russia china bat south east asia akhir pat epi bara subscribe ke ni ka channel kang like video to my kin 1.p